Shi mudui da ka slap. Kan long kumno tharai? Ka um ka ngam lut baroh shapoh khyndew. La ïap te me. Mem tip ei shuh re. I dang bun bah jaka shane ma. Nga tharai i dei ban pyntip na ïa ki briew sha sur. Ki briew lei mynta ki thied, tang ban ïoh lum jyntiap. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam ka Umsning People's Front ha ka 2 tarik u Lber 2026 ki la plie paidbah ïa ka ophis treikam ba pura jong kane ka kynhun ha ka shnong Umsning Proper A kum ka jingpynkhreh ïa ka election 2028 na Umsning Constituency. Ïa ka ophis treikam la plie hi da u Chairman ka UPF u Dr. David Lyngdoh ha ryngkat ka jingdon lang u General Secretary u Bah Kitdorius Dkhar, u Advisor u Bah Donbor Marbaniang, kiwei kiwei ki riew rangbah lem ki nongkyrshan jong ka UPF. Nga la treikam. Ngam ju salia kano kano ka kam. Nga trei beit katba ïoh. Ngam ju kwah ruh ba kiwei kiwei pa i hynmen nga in support lane in ai beit pocket money, nga trei lade. Nga seng lade. Bad ha kata ka por ka jinglong samla jong nga, nga kyrshan Congress. Ngam ju demand bai pisa, bai kali, bai sha lane bai sik. Khamtam to ngam ju dih biri. Ngam ju demand ïa nga da dei nga ïalam ïa ki kynhun kylleng kylleng. Kim ju ai nga. Nga dei finance secretary jong ka circle Umiam, kim ju ai pisa funding ïa nga, nga leh beit. Ngam ju khuslai. Kito ki nang ïoh ïa kaei, ïa katu kontrak man ka sngi, nga ngam donkam kita. Nga donkam ka jingkyrkhu jong U Blei. Ta ka daw paidbah, ngan shu try u start ne tok ka short story, brief story jong nga. Ïoh lehse da don na pdeng jong phi kiba ithuh ïa nga. Hadien nangta nga trei office, nga poi kylleng kylleng. U tang shu pressure pat u director ïa nga, nga ïohi nga la resign, nga ong nga, I'm not looking for job. The job is running after you, after me. I'm not running after the job. If I am not fit to be corrupted with you, then it's okay. Terminate me, I don't mind. Ngam khuslai. Nga mih na kawei ka department sha kawei department, nga mih na kawei department sha kawei department. Nga poi kylleng kylleng ka ri India, ngam bother. Nga leit marwei sha kita ki jylla Jharkhand, Uttarakhand, kylleng kylleng nga leit. Nga ïakynduh ïa ki khynnah kiba ha rukom, ngam khuslai. Nga wan shane. Hadien ba nga ïoh i khun ba lai, i lok ïong ba wan noh shane, nga ïatrei sha jylla, sha kiwei pat namar balei ba i kynjah ki khun, nga wan shane. Ynda nga la wan shane, nga ïarap ïa kiba bun ki candidate, kim ju ai pisa, ngan ong hok ïa phi. Ngam ju treh hi ruh. Ha por ba seng i Bah Pynshngaiñ Syiem ïa katu ka PDF. Nga dei, nga don lang hangtu kum advisor ban ïa make up ïa ki bun ki cream hangtu ki don. Ki don ki cream, ki sunscreen, ki don ki night cream, ki don ki lotion, ki don ki body lotion, hangtu ngi make up. Haduh katu ka wan jingitynnad jong ka party. I demand nothing benefit in return of it. Nga wan na ka ïing ba duk ngan im kumne. Ngam khuslai. Nga donkam ïa U Blei. Ta ka daw balei ba bun ki paralok jong nga ki dang trei mynta. Ngam ibeiñ ki bapli, ki dang trei ha ki office bapher bapher. Ïa ong ïa nga te don dor phi mynta pat te phi la long uwei na pdeng kiwei. Ïa ong nga phi tip. Ha ka jingim jong nga, nga ju duwai dang rit. It's better for me to be born lucky than rich. Lada phi long ki khun kiba ki kha donbok, shi tyngka kin kylla lak, kin kylla put. Kaei kata ban kha donbok ka long phi dei ban ïaid beit ha ka kam ka jam. Kaei ha kane ka sngi kaba mynta ka long ngan ai jingmut khyndiat tok ïa kine ki member ki jong ka UPF ba wan ym long ba thut shen, wan ym long ba bakla lynti ha ka jingïalam jong i Doctor David ha kane ka journey. Kam dei ka journey kaba suk kaba jem, ka dei ka journey kaba eh, kaba thar, kaba kthang. Teng teng phim ïoh wat tang ban dih um ruh ha ka jingïaid lynti. Ngan ong ïa phi, nga tharai phi la tip kumba katto katne na pdeng jong kine. Ka ktien jingsneng tymmen ka ong kumno? Ba na pur sing than leh ka kam. Ta ka daw ha ka jingim jong nga ngam ju kwah ba ngan pyni media than ba nga don ha kata kata ka party, ta ka dei ka sien ka bynta. Campaign ka don ka jingïaid Ïa kdew kti ki jingïashoh hangne ha Umsning. Kawei ka party kawei pat. Balei ngi shim personal ïa ka politics? Ka politics ka dei kaba synshar ïa ngi. U lakam jong ka jingsynshar. Ym dei ban shim personal ïa ka politics. Haba phi don ïa ka jingkren ki mat dei ban wan sha ka miej jong ka jingkren. Ngi dei ban kren pdiang lada ka dei, haba bym dei dei ban kyntait. Wat ju kren ruh ïa ka ban pynmong ïano ïano. Ngam don ei ei ban kdew kti ïa ki nongïalam political party. Nga don tang kawei ba nga bud palat ba kata ka dei ka nongrim jong nga. Ki policy treikam ki jong nga. Kane manifesto ka jong ngi kaba ngi hap ban trei ryngkat ryngkat, bin pa bin. Kumno ngan don por ïa ba ngan kdew kti ïa ki political party? Ngam don. Bad nga kyrpad jur ïa phi ruh, wat ym mlien ban kdew kti ïano ïano. Namar kum ki briew nga sngewthuh ba ngi don ïa ka jingtlot, la ka jong ka jong ka jingtlot. Hynrei wat nym pep ban kren ïa ka jingshisha. Bad ka jingshisha ka dei kaba pynbeit bad kaba pynkhiah ïa uno uno u briew, khamtam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka sngi paralok ba ïeit jong nga, ngi sngewkmen ha kaba ngi la ïoh ïa kane ka office hangne, ïa kaba ngin plie ïa ka ban biang, ka dei ka shalynter treikam jong ngi ban pyntyllun ïa ka kam haba ngi mut shisha ïa ka ban ïeng na ka bynta ka jingcontest ïa ka jinglong lane ka election 2028. Ngi don ïa ka seriousness ha ngi, ka jingthmu kaba beit bad kaba shisha. Ngin ym rieh ïa ka jingshisha ngin kren, hynrei ngi don ka lynti pat kumno ban pynphai ïa ka jingshisha, ïa ka bym shisha sha ka jingshisha. Te namar kata nga buh ka jingkyrpad ha phi nyngkong eh. Ngan ym ong support ïa nga, hynrei ngan ong nyngkong buh jingduwai. Kynmaw ïa ka jingduwai ha la ka jong ki ïing ki sem shimet shimet. Khnang ba ka jingtrei ka jong ngi haba ngi pynïeng ïa kane kan long shisha ka sharak kaba meh bad kaba klam. Nga ïoh ïa kawei ka jinghikai ba kata nga sngewthuh bha. Ïa u mombati. U mombati u dei uta uba set example ïa ngi. U mombati un ym lah lano lano ruh ban meh ban ai jingshai lymda u um ïa lade. Katba u dang pynshai dang slem, u nang um, u nang um ïa lade. Nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti ngi donkam ban don ïa kane ka mynsiem ban aiti ïa lade, ban sacrifice ïa lade ïa kano kano kaba ngi trei. La ka long ka pule dangle ka jong ngi, ka kam ka khaïi pateng ka jong ngi, ha kano kano bynta ba la pynshet ïa ngi, ngi dei ban trei met bad mynsiem. Kumba ngi ong ki tymmen myndai, trei khlem sangeh, trei haban da ni. Kata ka dei kaei kaei kaba ngi hap ban leh ha ka jingim jong ngi. Ngin ym leh ïa kaei kaei kaba tang na shabar. Ngin ym leh ïa kaban shu pyni lade shabar, hynrei sha lyndet bad shapoh ngi long na kumwei. Ka don kawei ka jingïathuhkhana ka ong ba ka don kawei ka park, ba ha kata ka park baroh baroh ki briew ki wan ïa peit ïa ki sing, ki wan peit ïa ki shrieh, ïa ki tngaw. Bad ha kata ka park ym don kita ki mrad ki duna bha. Te u trai jong kata ka park u leh kumno, u shu hire kein, u shu shim da u briew uba nang ban ak kum u shrieh. Te haba u ak kum u shrieh, u siew ïa u da ka jingsiew kaba biang bha. Te uta u briew namar ba um donkam donjam u la banse ïa lade ban leit ak shrieh noh ha park. Haba ki briew ki wan ban peit, u la ak kum u shrieh, u la kiew, u la jam, nangta u la leh lade da ki tyllai nangne shatai nangtai shane. Bad hajan jong kata ka jingbuh ïa uta u shrieh, u don pat ka jong u Singh. Te kumno ruh kumno une u briew katba u dang pynshad ïa lade sharum sharum, shaneng shaneng, kynsan kynsan u la ai eh bad jlang u leit hap ha krem jong u Singh. Mar shu hap hangta ha krem u Singh u la lynñiar hi kiang. Namar u la sheptieng eh. Uta u Singh ruh u la kyrhuh bad u la wan hajan jong u. U la lynñiar rap rap ïa nga. Hynrei uta u Singh pat u ong ïa u, wat jam me. Nga ruh nga dei kum ma me hi. U la khynñiuh bha. Hynrei ban tip pat uta u Singh ruh u dei u shu ak hi kum u Singh, hynrei don u briew hapoh. Ka jinghikai nangne ka long kaba ngi ïoh. Kaei kaba phi ïohi nabar kam long kumta. Namar shapoh ka long da kumwei, shalyndet ka dang ka long da kumwei. Te namar kata kum ki nongshong shnong jong ka Umsning constituency, ki longkmie ki longkpa, da bishar ïa kaei kaei kaba phin leh. Namar phim dei ka constituency kaba bieit. Phi dei ka constituency ba la don ki briew kiba nang ka pyrkhat pyrdaiñ, kiba la nang ba la stad. Te namar kata ngin ïa snoh kti lang ban trei, ban kyntiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jingkyntiew ïa ka constituency ka dei ka jingkyntiew ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka jingkyntiew ïa ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Te namar kata ngan ym bun tylli ktien, namar ba phin sa thait lada bun ktien eh, phin ym ïoh kem lut. Te hynrei nga ai khublei sa shisien pat ïa phi. Khublei shibun ïa kine ki paralok ba ïeit ki jong ngi kiba la wan, ki leaders ba ïeit ki jong ngi. Ngi ai kyrteng ïa ki, ki ground force, ki ground force ki jong ngi. Khublei shibun ba phi la trei shitom bad katne ki paralok ba ïeit ki la wan ban snoh kti lang bad ngi hangne. Bad baroh kaba ngi ithuh, khamtam na ka shnong Umran Diary mo, ki don ki bahaïing sem, ïing sem jong ngi kiba la wan hangne ban ai mynsiem, ka long shisha ka jingai mynsiem kaba khraw. Khublei shibun, khublei shibun. Shisha ka long ka jingkmen ïa nga, bad lada wan hi na ka shnong la jong, ym shu ïoh mynsiem phi. Te ka jingdon jong ki para shnong long shisha kumba ka long kumba ka jingdon lang jong ka ïing ka sem hi baroh kawei. Te khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Te nga aiti noh ha i chairman, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go, guys. Party time. Skoda.